ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladaan kemasan post MA bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingtip bakambanya kol hai kini ke number harum. Ka office jangka Khasi Hills Autonomous District Council limba ketrat building by law kelabata utraye mete haduk pramala ke yeng hamolai bypass bekin hab ban phale ye gejing pinchisha syak IIT Guwahati holo gejing scam jangka yeng kini kelawan hadin bagi trayeng kelawan ban hadir maru chief engineer ke KHADC haringkat bagi kod kisla jangka jing penyeng ye ketiga yeng ba pramala kumban cukdo badang lai tayo utam ka kenhon bati CTV kelawan ra ikini ka khubor hadim kelayo ikajing ujo na kikimi pa jong ikhenna jong school kebadan marjan bakan ke yeng namar bakidap da kajing sir yo ka khalam lawan kedo ba utra jong kan ke yeng ulo shuyo jingbet tang no orang ba shnong manchna ikini ke yeng de khlam pat yo pat ye ka jingbet na ka office jong ka KHADC Habaikan bakbati CTV Chief Engineer ke KHADC uba FCM ulong bawat lada kiladap ban betha ikitrai ban phapin chisha hak IIT Guwahati halo ka jings camp ne la ru ban penpra naduk kamala ka basan blaken riang upaya Shushu bas im labu ka jingkat pa shabro ki patba ki bathumu ban chna yeng habakalayo ek NOC na kirang ba shnong kidiru ban wan panjing bet na ka office KHADC ban chna yeng Adin bangi lakhot mentasni jing don lang wei du kon kseo bat wei pat badai bahayeng ne perlok jong ne trayeng kon wei budai kon kseo jong trayeng kilawan sene jing dor kat long jonga sim engineer ba waname bat arkitek bat bangilaya pej ba ngila pej banya bangila besar banya bat bangilaya rai bangin persengek swai bat ba kanom don sio kanono aktivitas naki berhap persengek saya yang mentah kat pat don pat dakoi garai kam pat don kata keempat wan hi ban apply itu te hadin bangilayo ka jing ujor naki pramarjan bat hadin ka jing tha ka jong OMDST hadin ka jing ujor ki ba marjan tingila pha bat wa adu banai ba tingila pha adu banai ba March banai site inspection bat bangilalap ba ketika building gadai syak ba kilasna hadu ba pramala te hadin nakaliang jong member secretary namar bagim tip gutrai ngila tho shoro moisnong tho shoro moisnong wan pha sange chwa wan pha sange ban pha ban wan chopes wan wara ikot kisla ba dokam habai dei jing snai te ye te ya ka permission ni claim sim na ka office jong la siyo ba tan or ba snong Ajing syat la rangi pek maka jaka bolong kat kum ke jingmi ga notification ke batmai nilai iba stanpo degree ke slop ke nom sya syu ban snai ki yin hagi jaka bolong slop stanpo degree te na ta kadau ngilap tha yo try bolong no hawara either na ka NIT na IIT ya ta structural audit bakin hable ya ka building bat ka baar pat ban haple ya ka slope stability analysis ba kala ne man withstand hawai dei ban snayeng hai to ka slope ha bolong raring to kumba pilai kalong bi ai nomor ba larangi kren kumbang ilai kren ne kalong ba lasna aswa ka building bailo terengi suthu bat bangitip ba haswa kata ka an ka ong bangi la man snai ki yeng haki store bat kapsor berkhoi bat ngila man snai ki yeng tang G+3 Telarangi pej yang kita buildingi kalau pelat ya kita bakal long pramala te kalau long bi ai kat kung ba jing ong jing pi bat bala susna bet klem yo jing bit na desongsil dan na kemudah lada keempat di penterkam mengiru kau klem yo jing bit te ngilap tha ki bakin hawara ita report sa office man submit bat ada hadin bengilayo ita report ngen decide whether lada ngede ban happen prano ya ta kamala amar kumba pilai ngan peni ne kendiat ba pen soto ba pe ne pi la ban sim ne ga dur ba ne la i ba ke jing kerya jong wei paya ne pi ke jing kerya ne wei paya ha ne kamala ka ba stan ha ne kamala ka basan ukurya ne paya kendiat
te kani kala pen isir bat la I ba kani ka building kam long save tenri ngilap tha ba langum no on hawra na ka NIT la ni ka IIT habai dei kata ka structural audit kenang ba baken hable na ka ban ka hab le ka NIT la ni ka IIT kenang ban pentikna ba kani building ka long save na namar ba kumalong tahi ngi ba ngila I mai marba borok ke ba kali I bat bahag jing tua khando badang sen na kanili kala nang pen stir siu te na kali yang pes kina simkhia kini benta bat ngila khot kerti ru iki bat yang mentahi kat ba kempawra kita report ngin hap persengai swa bat dalawara kita report la ong bakata report ba dei ban hap pen prano ru ken hap pen prai tengah malah bat ngin sia iki tang ban senah tang ta ji prostri hadin Bangilayo Kasti now Deputy Commissioner halor by day complain by day begini ka jing tray gini ka jing bat ka jing tay bi ani gini ka jing la ne ka jing tay khamyok permission gini ka jing nakaliang ko pes kala khot matas ni ba lapha lombau Deputy Commissioner bat ba nakaliang ka jongi ngilai rai ba ya kani ngin hap pasnya so dei hakne dei nata kata lomba kani ka khubor ka ba phi wan matak si bang kwa lam ban pensam ban petip lem sek pai ba amar ba hoi kajing panjing bet lane kajing pan permission ni kisnong ka dokam amar sistem ba kisna yeng ha kisnong githau dokam mo jo permission kisnong hare ken ha wan sadis konsil mar khnang ba kanumi su kumkini kajing sna ke ba kem yo permission lan kita kajing sna ba kem da le ba proper design ba khanang ba kan nomi jinge pat ki pramarjan marpar ane kan nomi jinge ya ki babun balang namar ba kum balong hi mata ngi ba ladang ngi ong hi kumasku ong kumane ba ong toktorai ba la yo permission snong kanum lo bat da dei ban tha ba ya ki snong baro ba hadin ba kila ai permission kan habwan sa disungsil bat kamdei kumaki lai ba kom hakane ba ngiyo steam na komunin bang yo no Deputy Commissioner ba la forming committee ka ba dei ga kani ka building safety audit team hangne ngi ba hangne ngidon ki member ni I peludi I juga muda I urban I juga peludi electrical Inspectorate of Electricity SP fire bat principal selong politik bat UCI KCC kidagi member jong kata building safety audit team kani kaban perisya ba hangno no por bagi don gijing ke ba arsatin kani ka team kala ban le surprise ne ban le hangno no por ban petiknai ke building ba ken long ke ba scam la ne ke ba singan ba kanom mi jing e pa ke ba te halor kani ngan wara lembaga ni kubur ka sapi ba pen persngolem ba hangne usimalim umdon mata bat unum dei ma authority ban ai ba on ba don kisnong lane ba kiba pen suthu ban ong ba le usimalim wale chu sedit sel ring suthu ba katkum kam clear building by law la ai bor ha artli ki kemot institution kawai ka muda bat kawai ka sel ban implement ya ke building by law ya mudah kadai hapok municipal area, bat yangi kadai hapok schedule area, hap within master plan area.